Baya day bat ka jing yarap jong ki breu yang nadu pengawan hagan he ka jaga nadu ka hendri dari ngamla kelam na penpau ya ka jing sungu nengkong yau blai ha ka ba kisam halang di bather kila yarap yang ya ki jing don kan jong ha ki yang ba kham tam le ya ka HYC ka hito ka HNYF nanta KSU ki RBYF ki baro ki seng ki bangan dala banjer kertang ki don shibun ki seng ki badon hapo kan jella ka ba ik jongi ki layar rap yang ya shibun ki jingdon kan ki jong namla bansiu kliang ia ke jingde babha jong pi ngashu ai ke jingkit bokit yang ya pi kum ki sang halang ba pinang yo ka met ka pokoj bakia ba pinang la ban prei na ka babha na ka babha tam ha ka ba ya dei bat ka imlang ka salang ka bha kam yan jong upat ba obabun ha ka jellahi baro ka wei blei shibun ublei nang kerpui pi ba to ha ka ba ya dei bat ka tu jingja ka ba men ga met shiteng men ngangej baharo ki nong pet ya ki media ki baper ki la tipat ki la yu iya ka tu jingwan le don bor ki puliat ha ka ni ga jakasa ga jonga ha ka baya dei bat ka tu nga ka lian jonga nga ong sha ki pat ba baro ki bapet ki tu ba ki ni baro ka dei ka jingpha ki bor ki ba halor na kalian jong ka sarkar dia na kalian jonga nga program jur ya ka sarkar ka jongi hakaba kile don bor hangi ki kentei ki khna khampam le yanga kum kalong kumi ki bashim ya kane karai bansha thangan klem da bukor hakmat jogani ka additional secretariat angni hasilong nrenga pendrem jor ya ka sarkar ba ka jingtrei kam jong ka sarkar meghalaya kalong kum batre ki leno kum batre ki kai khlau kaya sriem hakata gador nakalian jonga hi nga pendrem jor ya kane ka sarkar MDA tu